ke jingpang corona lani ke COVID-19. Kabamut ro CO corona VI virus D disease 19 usnem 8,000 khat khandai kalawan ra ya ke jingkedet kaba kraw kabala penlengo bat pensyayong hingain ya ke perthai hi baro kawai. Kani ke jingpang kam kta tang ya kiri ki baret Henry wat ya kita kiri ki bakraw. Kani ke jingpang kalong ka basisha bat ka basirkei ha ka ba daki phau lakgut kila yo ya ka bat kala shimro daki lakngot ki mensim ha kiri keleng ka perthai. Kani kalong ke jingpang ya bet bat lada om sumar bha kam map yanu ru. Kumta kum kalat banyada ka sorkar kala penbena ya ka lockdown lani kata ka bakhangkut ya ladi haki yeng kisem banyada ya ladi bat ya kiwei de na uniu khnyang jingpang bat hapdeng ka lockdown ki babon ki breu kila do ya ki kam ki jam jongki kani kam kta tang ya ki barit Henry ya baro lang habala khangkum ne kawan raru ya ka jinghiran haka yo ka kot bat kumta kalabu ya shibon ki breu haka jing e kaba kraw haka ba kim don la shu wat tang bakin thiet ya ki jing don kam ba kong san e jongki kum haka bam kadi ka Potternet kala lek haka Shillong Nongkwar haka arpo tarik April 2000 arpo ngim don berduk don berspa la ai khnang gane jingerap kane jingerap kade nano kada namar ba ngim don kam ngim don cham Shillong jungi latip bersitang lalong kemian hado khalai tarik kesan kesuan kane galong ba sagawe ke sempak warna cerong bangi ngilai le menthan jingle mencang than jingi long ka syong haye lim syong haye ya mi salat ya mi sine ya mi syata ata kada kane ke siang ba ar mentak din kemau baro din kemau bangi lim syong haye kham tam nado sau bace bal ai ke por curfew hado ndro bace mestiap kimbet penyami la pelak khnang ini ke sgai ban yo ya kiet kipiat nang tan kini sia kiwan hagane ke sgai ban sang ini jingerap jong pisia kenba kane jingerap kolong namar ba baro ngim dan kam ngim dan cham ni haban syong hiye nata kada wan jingerap begini sia ende ba ong ngi ke sinong ngi tiet pisia ba kidig bodok ya haling jong apa ros rombas nong omdon bodok omdon ruspa bar kha kidig hicho tang namar ngi tiet namar bangi ei gaye bomdon syo balik bela ba halik trer myo malikta dina ta kada diwan ngi jingerap kene jingerap nang to jai bangi ke pa bi pastor kembila inyo ka mer ka phat usat klan trai ne jerong nombor phau don ka bat i sumar i wat ka Potternet dengi kenang roy kenang syafrang kumbang ri pop news kana pu cekasyo ila di a kini cingerap kule shi hatar no pastor bisa kenang yo ka mer ka phat usat klan bat kenang la ban le kham pha su kene ke de we ni kam tiba baru khat ni wa he bang yo ya ni cingerap dan nagaling ke cakap merawat senang he, Indonesia boleh siap khoi bukan hanai, bat kerku kedok he bagane kecing ai cungi, kanong tek kumbaong ba itu gidok ha, bat kitu kikpu, kedap ya barok khoi, kanai ro kan roy, kan man, kendap hidai hiang man siat, jaga ba ukau ki tin pisat hundap berasia, kadai kecing kerku nagaling gini siap kin ai, bahkan long kendap kan pahaya fisia ka yang siam kanum dan keduk kan jingdu boleh si ajar mo fisia bara aku boleh nikong i rang ba Shillong sekretari Shillong ya ki rang ba dong baro ki bedan hagan ke caka ya pei ro baro ki bedan hagan ke caka ni aku boleh pei baro ak tiang ke jang disgrace ni songo you boleh ba peding ni jingai baret jingi ni ke sngai ke Shillong Hisya nagaling cungi mla hira banle de kabahe ni mla hira banle de kababon dai namar bangi su i je fe yela dai ro ngi kerdu tang ba namar mla ban syuhun tang hala dai re try khot ingi ba ngle kat bangi la kat ba kapor kadang dot dai tangim tip ki por ba nangwan tangim tip syu namar ba ngi ba kanang tingi don ke cingkermian ba sayo hiu dawai ingat hiu try on ai ke jing start lemda ma ngi num la ban yo kata ingat kini di kapor kumbala ong di rang ba Shillong mene ba
bangi lai le than ban mi na ka ye ba kham kong san ka long ngim de ban mi nau trai ngi ban ha tade ta ka chinget chungi ke de ban de ha bai mengin kermian be ha ban ngai ba kien baro he ta ki badan ho trai ke tien ke jong ble ka ong ba ki sing samla ki la ban kerdo ba ban shat ngan re ki tai ki bawat yu ble ki bawat yu trai kinam kerdo ye ke ngin ke babha tanganget utrai nang le kamba ku melong ramba snom ide tangi barit artele ki do kha san tele ki pu re kan roi kan dap ban ngai utrai nang pen roi ki shet khau to chom pe ya ki umning ki klong ki nang dap ki nang shle halaga sngai ya ka bor ka jing kerku ba ki kamba ki kampala ke ba unle badeng ta ka por ka dang don ngini ai phai su tra ngin ngai ha ai tilut yela dei ban ngai he tra utip ila ki bro la chom tingi ya long jing roi ni ka por ngini ai ngo ible tra ai ngo ime ni ka por ka ba kodor ya ka bangiyo ko tra ya ka ni ka lat ya ka mamla ple ka bangila banwan ni ka Shillong Nongkwar ablai ngada duai ko tra ni ka khu rang ba Shillong nan ka khu ko tra ya ka yin ka sam ka jong i sketri Shillong ba baro ko tra ki ramba dong ablay bat ki executive committee baro jong ka Shillong da bukti ki ha ka bor ka jome ko try ka menang yalam menang ai ki kamet ka bakot bakhia menang pendap ki da ka jing start ka jing shempang bagi nang la ko try ban sin shari ka Shillong ka thau baro ka wei men ya dai ki na ka no ka bor jing dum ka no ka bor jing pang ka snam jome kan tap ya ki bagi nang la ban yat na ka bor sha ka bor bakum ju ko try yang ilang baro ki berani ka Shillong hi atry baro ka wei i duai ba ka snam jome kan tap atry namar khlem ke jing da ka jome khlem ke jing ka jome baro ki long le noi ablai ka tien ke jome kong la do trai sumar ke nong ba ki nong khmi ki pet le no ya ka roi trai ba me sumar ka don ko trai ka jing da ba ka jing ka ngi ngai ni shania bi hame kini ki baro ki ba jar kam dei ke bi jaran khat ndre ka dei ka mam ladep ya thu lupa ko trai sepang ki sngi ki ba khat do ya ka ba ki ni ki baro kin ja te habangi la yo snowy ka tien ke jome ngim dei ko try ban shim sting ndrengi dei ban shim khia ban ngi dei ko try ban pen bet ila ka jong ka jing im namar ka jingwan ka jong mer kala hajan ba kala long ha ka jing khang bangda duai ko try ya baro lang ablai men pen dap ingi da ka jing suk da ka jing kemen me pelat ko try na ka no ka bor ka jing shep tieng me pelat ko try na no ka bor ka jing sosi ka jing ko slai baro patra ba ki wan man ai bor ni ki kon ki jong me ba ki kin du mok ya ka bakum kita bakin hukum mi ka bakum kita ki mensim jing shep tieng mensim jing guslai bakin kan ria baga jing suk ka jong me ka ba palat e ka jing shempang baro kan ri jai ya ka download ya ka mensim kini ki khon ki jong me patra kinam so kuslai ya ka e bakin bam ya ka e bakin di ya ka e ka bakin kup hal ka mat ka jong ki ndai bakin wat ya ka hima ka jong me bat ya ka hok ka jong me ya ki e baro on sai lang tam ha ka jing im ka jong ki a ka tin ka jong me ka try kong wat num kuslai ka bala shai ai bakabala shai kan kuslai nagabanta yala dihi patrangi tip ba mede mameu bo kuslai nam ta jongi mede me ko trai bo sumaringi mede me ko trai bo pet bo iengi mede me ko trai ba la lut na dong shadong ingi na do ka po ka kemi hado ni ka clip mat de mameu bo tip lut na dong shadong mangi tip ko trai ba ka fin ka jome ka ong what iwe simieng la da I half ko try ka deha ka jing tip ka jong me I wait we nyo kli ibra na ka kli ka jongi me tip ko try ka nutli ki don ka ba mut me tip kham bahayangi banya ka ai ka ba ngingi tip yala di I dwai ngi ka khu ablai ka kerteng ka jong me ini ki jing al ko try menang penroi me ko try menang le ki kamba ni kon ki jong me ginum dan wei ru bi shat thangan num dan wei ru try ka ba kerdo ba try me melong ablai ba paho ba kita ki shakri me ko try me ngan ka khu yu pu jong pi ngan ka khu ya ka ka jong pi bangan shim ya ka jing pang na preng jong pi ong ka tien ka jong me ablai ma ong to kran na ki skor jonga tengan le ken ya kata bangi ngai ko trangi kran na ki skor ka jong me hagan ka step ka ba menta ablai bangan ngai men le ya ka ai ka ba ngi kran namar ka tien ka jong me ka ong namar ka khmat ka jong me ka long halor ba hok ba ka skor ka jong me shaka jing dwai ka jong pi bangi ngai ko try melong ablai ba snai melong ablai ba jubat ni ka jing dwai ka khu ka try ngilang baro ka buram ni alut sheme ko try ke baro ka mangile kan long ka jong me ko try ka buram ka long ka jong me agar tengu jisu nang punyam amen amen ten beningkong gi phai siu nong bo dong thau le kra kamrat pula lam lenti ya kane ka balang Potternet ban rung kane ka Shillong ka thau jongi Jadi persat mensim jong usia ka long ka bakrau ka wam maki ta ka mensim ka bakelut ka mensim ka don ban isnei banyarap lem kumugila ong bane ngirungi jenjar ni sitom ndre gila ai khndiat na bagidon bat kermen bagai ke jing ai jongki bala ong dirang ba Shillong ru kanang roy kiru kinang roy kene ke jing tre ke jongki bat kinang la banyarap ru chaki wei gi badon kam sisa kene ka pori ke jing rap lem jongki wei
Tingi sunguban aingu yu blay aingu yu bala sendran yang ni di kambaro bat ni kermen scam bagan ka kam kanang ya ceprang bat kumlaong mane ublay ndoron kat ka ban wengno yu nyang jingpang nang bangila ban ki ban trei ban poipat ki kam ki jam jongi ha bangila ban pendap yala ka bam kasa hal da ka pam jing trei la ka jong di sachisin ublay sibun ya kinong ilam jong ka Potternet i pastor kinong kit kambaro jong ka Potternet bapi lengba ke kublai pinang roi seprang kejikot jikia ka bakar pang tang pila benang trei bat doai ba kini kijing les pun jongki kinlong besusin hak tu barok ke bayok benta wat ki bamyok bentaru barok ke pertegan yoi ba pilong syak ki ba isnei ki basbun kumbau blei ulong ba isnei Habajing ekiwan jing jenjaran shop yangi hatong ihon bantang syupet lemdang ikner kikti kamper la ibaret henreng en yasnokti delik away da kajing it yang namar kari Iwan hangi kung sipara Isnokti lang kaway Sitilingin yafray That Jisuan Hamdan nam syuhala banjo Habangi at rengkan Sitilingin yafray That Jisuan That Jisuan Daam day minta lanongin pensisya Ladangim yang minta leno ay kajing klan Iwan hangi kung sipara Isnokti lang kaway Sitilingin yasray Tajisuan Omdon nom shun balabanjo Habangi yakinkan Sitilingin yasray Tajisuan Tajisuan ai ngu yu blai mar de ma u bala penla ban le igane ka kambat de ma u hi bala pendap yigi jingdan kambaro ban ngi i shisha ya ka jingbha ga jong blai ba yu i ki bre ba ki kemen te kani kam dei na ka liang ga jongi rengi ai ngu yu blai ba ka deiru na ka liang ga jong phi ki bala yang ban kershan lang bat ngi kum ka ministry ni da dwai ngi da kerku ya phi bat u blai hi unang yalam ba unang pendap ya phi wei baro bagi dap da gajing sungu yu blai ba gajing sungu komen ru bangi lala ban pendap ya ka phase 2 jong kane ka jingkner jong ka jing it haka shispa san po tli ki yeng tingi dwai ru ba da u blai udang kner ingi ba udang pendap ingi nang la ban sedang ru ya ka phase 3 but to ai bangin ya kner lang ki kti ki jongi ya ka bangin yo ban le ai na gamta kini ki mensim akwa ban dwai nam ta jong phi kane ka por ya baro ki bala no kti ba ki baro ki kita ki ban se don kti lang ru ngan dwai bo blai nang karku ya phi ni ne dwai gani ka por try ngi ai ngo yeme bangi layo gani ka sngi ko try gani ka Shillong Nongkwar ya ka bangi yo ban ai ko try ya gini ki bam ki di ko try na kamenta baro ki bangi don kam ablay bangi sungu try nam tan ka Shillong ne dwai min kar kui ni ka Shillong ha baro ki benta kon ra no ki nong yalam ki nong Shillong baro ablay min dwai ne kar ku ro baro ko try ki partners ki be don benta ba ngi ko try ya ka baki ki lakner ke kti jo ke jing sbun ke jongki ablay bangada dwai ngi kar ku ki wara ko preng jo ke jing kardu kinum don kan no ke jing kardu ablay mehi men pen paho ki hala ka sngi kila ai da ke jingai kila ai da ka mensim ko try jo ke jing kemen da ka mensim ko try kata ka sacrificial offering giving ke jongki ablay bangang dwai ko try ka men kar ku ki ha baro ki benta ablay ba try ho
ba mehi me de blay ko try ma ong ade manga ba ai ke spa aga ti ke jong phi ba de manga ba la kar khui phi bagi sngo tho ye gani ko try om ma ki hi ke jingle ke jong ki hin rai de ma me bla le ya ka bagila ban yo pat ban long ka ta ke jing kar khu ye ki ba bon ablay bang na dwai nam ta ki wei de ya ka ba try ki ni don ban ta lang go try ni ka phase 3 ka bangin dang ablay ya ka ba me man kar khu ki wei ablay man le ki kamba go try bang ngai go try ha ni ka por ga don kam ke jing rap i wei kam dei shu bangin par khat shimet ba ka tien ke jome ka ong ha gi sngi ke ba khado gi bregen long ke ba par khat tang shimet ni ki ba i tang yel ri hin rai nginom sha ba kan long gum kata ada keren ko try ba ka bor jo ke jing it ke jame kan da trai ha wei ka downward ablay mình don ke jing su khia ke jing su it ya kata ka men sim ko try jo ke jing ngolem ya baro ki badon kam hagini sngi ke ba kom kini ila duang ida kar khu ablay ngi ai ka buram ke jingu shame ha kar tenge jong jisu nong punem amen but amen try nong kar khu fi nong le ki kamba aga jim ke jong phi bangi ai ngo yu blay ya ka ba unang ye trai lang ba jong phi ban long ka daw ke jing kar khu ya ki ba bon utrain kar khu fi ku blay si bon amen